Ka Indian Army ka la khot online application na ka bynta ki samla na baroh ki district jong ka Meghalaya na ka bynta ban jied kum ki Agniveer hapoh ka Agnipath scheme. Ka khyrdop na ka bynta ka ban pynrung kyrteng lyngba ka online kan sdang plie naduh ka taïew ba nyngkong jong u bnai Rymphang 2024 shakhmat. Kito ki samla kiba don jingmut lane kiba don mynsiem ban join ïa ka Indian Army, phi lah ban apply online lyngba ka Join Indian Army website www.joinindianarmy.nic.in. We wanted to give the information regarding what all job opportunities are there in Indian Army, how a person can register himself in Indian Army, and what are his age qualification, age criteria and qualification required to join Indian Army.